Hallelujah. Hallelujah. It's such a joy to be once again here in Shillong. Ka long kaei kaba kmen ban don biang sa shisien hapoh Shillong. We are so thankful to God for this night. Ngi long ba ainguh ïa U Blei shisha namar kane ka miet. It's always joy to come and worship with you, our living God. Ka long kaei kaei kaba kmen bad ba sngewkmen eh ban ïoh ban ïamane ïa U Trai uba im. Though physically we are miles away, Hooid, ha kaba kynja doh ngi ïa jngai bha. But spiritually we are one in prayer with you. Hynrei ha ka jinglong ba kynja mynsiem bad ha ka jingduwai ngi long kawei bad phi. We always uphold you in our prayers. Ngi ju kynmaw ïa phi ha ki jingduwai ki jong ngi. And whenever we come in this place, Bad man ka por ba ngi wan sha kane ka jaka, one remarkable thing we always find, ngi ïohi beit ïa kane kawei, that we always find testimonies. Ba phi long kiba dap da ka jingphla ki jong phi. We always see some or the other growth in the ministries. Ngi ïohi shisha ba ngi ïa ka jingkyntiew ha kata ka jingshakri. And we believe this. Bad ngi ngeit ruh ïa kane. And we know this. Bad ngi tip ruh. This ministry is the plan of God for this part of the world. Ba kane ka ministry ka dei ka plan ka jong U Blei na ka bynta ka phang kaba shane kane ka pyrthei kein. And every growth that comes in and through this ministry Bad ka jingkyntiew ka wan ha kane ka ministry is by God and God alone. Ka dei namar U Blei bad U Blei hi marwei. There are many milestones this ministry has achieved. Hooid, ka da kawei ka bynta sha kawei ka bynta ba kane ka ministry ka ïoh. And we are going to thank God. Bad ngin leit ban ainguh ïa U Blei. This evening, Bad ha kane ka janmiet, the title of my message is, ka phang jong ka jingkren ha kane ka miet ka dei, the greatest word Jesus ever spoke. Ka ktien kaba khraw kaba U Jisu u la ju kren. The greatest word Jesus ever spoke. Ka ktien kaba khraw kaba U Jisu u la kren. Hallelujah. Hallelujah. What is that greatest word Jesus ever spoke? Kaei kata ka ktien kaba khraw kaba U Jisu u la kren? This is the greatest word that Jesus ever spoke. I'm going to tell you in a moment. Kane ka dei ka ktien kaba U Jisu u la kren, sa khyndiat por nga sa kren ïa kata. But these words of Jesus changed the course of history. Bad hynrei kane ka ktien ka jong U Jisu ka pynkylla noh ïa ka history kein. These word of Jesus changed the destiny of mankind. Kane ka ktien ka pynkylla noh ïa ka lawei jong ki briew. This word of Jesus is gonna bring a massive change in your life who are seated here in God's presence tonight. Bad kane ka ktien kan wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingim ka jong phi ba shong ha kane ka miet. Whenever Jesus spoke, Man ka khyllipmat, man ka por ba U Jisu u kren, people were spellbound, they were astonished. Ba ki briew ki shu sngang lyngngoh. They were really amazed to see the teachings of Jesus. Ki sngew lyngngoh ïa ka jinghikai ka jong U Jisu. That's why when Jesus was ministering, Dei namar kata katba U Jisu u dang ïashakri, everyone would say, baroh ki dei ong, "With what authority this man teaches?" Da ka bor aïu une u hikai kein? Even his adversaries, Wat kita kiba ïashun ïa u, they could not retaliate with Jesus. Kim lah ban phai ktien ïa u. Every word he spoke Bad man ka ktien kaba u kren was full of life, namar kita ki ktien ki long jong ka jingim. Was full of wisdom. Kita ki ktien long ktien jong ka jingstad. But above all, Bad kham khraw ban ïa kata, it was full of truth. Bad kita ki ktien ka long kaba shisha. Hallelujah. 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 It was full of truth. Kita ki ktien ki long kiba shisha. Bible says, Bad ka Bible ka ong, you will know the truth, haba phi tip ïa ka jingshisha, and the truth will set you free. Ka jingshisha kan pyllaitluid ïa phi. Every word Jesus spoke, Man ka ktien ba U Jisu u kren, it amazed people. Ka pynphylla ïa kita ki briew. It amazed people. Ka pynlyngngoh ïa kita ki briew. And tonight, Bad ha kane ka miet, Jesus is speaking concerning you. U Jisu u kren na ka bynta ka jong phi. That he's gonna turn your sorrows into dancing. Ba un pynkylla ïa ka jingsngewsih ka jong phi sha ka jingshad. Hallelujah. Hallelujah. If you believe, Lada phi ngeit, if you believe, lada phi ngeit, I believe you will receive it here. Nga ngeit ba phin ïoh pdiang ha kane ka jaka. You know, God spoke to me very specifically Thursday night. I was praying in the night. U Trai u la kren ïa i mynhynnin ka sngi katba i dang don ha ka jingduwai. Tonight will be a night of freedom. Kane ka miet ka dei ka miet jong ka jinglaitluid. Hallelujah. Hallelujah. If you believe, Lada phi ngeit, you will have it. Phi phin ïoh pdiang ïa kata. If you believe, Lada phi ngeit, you will have it. Phin ïoh pdiang ïa kata. Come on, God's people, say hallelujah. Ko ki briew ki jong U Blei, ong hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Ka burom sha U Blei. God is not a respecter of a person. U Blei um dei ban ñiewkor ïa uno uno u briew. You will not live an ordinary life. U Blei un ym kyntait noh ïa kita ki briew kiba im. You know, whenever Jesus spoke, Bad haba U Jisu u kren, you know, people were amazed. Ba ki briew ki sngew lyngngoh. And I believe tonight God is speaking to you. Bad nga ngeit ha kane ka miet U Trai u kren ïa phi. Many are thinking what's happening, whether it is true or not. Ba bun na phi phi sngewthuh kane ka dei kaba shisha ne kam dei. All things are possible for them, those who believe in Him. Kaei kaei baroh ka long kaba lah Lada phi long kiba lah ban ngeit. If you believe, you will have it. Lada phi ngeit ka lah ban long ïa phi. See, one time Jesus went to a group of people. Shisien u Jisu u la leit bad kita ka kynhun jong kita ki briew. So they were his critics. Bad kine ki dei kiba ïeng pyrshah. And Jesus told them, Bad u Jisu u ong ïa ki. Before Abraham was, I am. U ong mashwa jong u Abraham nga la don ma nga. These people, they really got astonished. Bad kine ki briew ki la lyngngoh shisha. They really got mad at him. Bad ki la dom ïa u. What is this Jesus saying? Kaei ba u Jisu u ong? Son of carpenter. U dei u khun jong u mistri. Man of without reputation. U briew bym don ïa ka nam ka burom. He's saying, before Abraham was, I am. U ong mashwa jong u Abraham nga don ma nga. But Jesus always speak truth. Bad u Jisu man ka por u kren ïa ka jingshisha. Hallelujah. Hallelujah. Then he went another day to the same group of people. Bad ha kawei pat ka sngi u leit biang ha kita ki juh kita ki briew. And he said, Bad u la ong. My father and I are one. U ong kpa bad ma nga long iwei. It was another bomb upon them. Sa kawei pat ka bom ka hap halor jong ki. He said, my father and I are one. U ong kpa bad ma nga ngi long iwei. Oh, these people really got mad at Jesus. Bad ki briew ki la dom shisha ïa u Jisu. Jesus never stopped there. U Jisu kam shym la sangeh hangta. He again went to them. U la leit biang sha ki. And he said to them, Bad u la ong ïa ki. If you have seen me, you have seen Father. Lada phi la ïohi ïa nga, phi la ïohi ïa u kpa jong nga. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, these guys, Bad baroh kine ki briew. These religious guys, Kine ki riewniam. would have been getting mad at Jesus. Ki la bitar shisha ïa u Jisu. And again he made another statement. Bad sa shisien u la wan bad ong ïa ki. He said, okay, listen to me now carefully. U ong to sngap bha ïa nga sa shisien. This is for your life and for your betterment. Kane dei namar ka jong phi, namar ka jingbha ïa phi. I made all these claims. Nga la pynbna ïa kine kiei kiei. But if you believe in me, Lada phi ngeit ha nga, you will have eternal life. Phin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Oh my goodness. Oh, kaei kaei kaba bha. These people really got mad. Kine ki briew ki la bitar. But I have come to tell you, Hynrei nga wan ban ong ïa phi. This is the truth. Kane kane ka jingshisha. This is the only truth. Kane kane tang kane kawei ka jingshisha. Every man has to listen to it. Baroh ki briew ki hap ban sngap ïa u. Yes, Jesus is from eternity to eternity. Namar u Jisu u long na ki bymjukut sha ki bymjukut. Jesus and Father is one. U Jisu bad u Kpa long uwei. Jesus is the manifestation of Father on earth. U Jisu u dei uba mihpli ïa u Kpa ha kane ka pyrthei. Who believes in Jesus will have everlasting life. Uno uno ba ngeit ïa u Jisu u ïoh ïa ka jingim bymjukut. And one more thing Jesus said, Bad sa kawei ba u Jisu u ong. Behold, I am coming quickly. Nga khmih, nga wan kloi. Hallelujah. Hallelujah. The church have to believe this. Ka balang ka hap ban ngeit ïa kane. These messages are not preached these days. Kane ka jingïalap ym ju ïalap shuh ha kine ki sngi. I don't know what's happening in Shillong and Meghalaya. Ngam tip kaei ba jia ha Shillong bad ha Meghalaya. But I could feel in my spirit, Hynrei nga lah ban sngewthuh ha u mynsiem jong nga. There is a shift in our part of the nation. Ka don ka jingpynkhih ha ka ri ka jong ngi. You know, we saw thundering and lightning like never before in our lives. Ngi ïohi ïa ki leilieh ba ym pat ju ïohi mano mano ruh. We saw storms like never in our lives before. Ngi ïohi ki eriong ki erlang sari kumba ngim pat ju ïohi mano mano. This year, hundreds of people died. Ki ha kane ka snem shispah, tam na ki shispah ngut ki briew ki ïap. Then I started looking at the events. Bad sdang ban peit ïa kine ki jingjia. And many prophecies started coming. Bad bun ki jingïathuhlypa sdang ban wan. This is the time where the coming of the Lord is so near. Bad kane dei ka por ba ka jingwan ka jong u Jisu ka la jan eh. And as though God is knocking the door and telling the church, "Be prepared, for my coming is at hand." Bad kane dei ka por ba u Trai u thied ïa ka jingkhang ban ong ka jingwan ka jong nga ka la jan eh. Church has to understand. Ka balang ka dei ban sngewthuh ïa kane. Jesus and his word. Ba u Jisu bad ka ktien ka jong u. Jesus and his power. Ba u Jisu bad ka bor ka jong u. Jesus and his mission. Jisu bad ka mission ka jong u. Every word that Jesus spoke, Kawei pa kawei ka ktien ba u Jisu u kren, is a gold mine of theological truth. Kane ka dei kaei kaei ka jingshisha kaba u la kren. See, in order to understand Jesus, Lada phi kwah ban sngewthuh ïa u Jisu, it's very important to understand every word that Jesus spoke. Ba phi hap ban sngewthuh kawei pa kawei ka ktien ba u Jisu u la kren. So what is the greatest word Jesus spoke? Kaei ka ktien kaba khraw kaba u Jisu u la kren? In John chapter 19, verses 19 to 30. Kata ka dei na Ïoannis lynnong ba 19, dkhot ba 19 haduh ba 30. And Revelation chapter 21:6. Bad kumjuh ka kitab Jingpynpaw lynnong ba 21, dkhot ba 6. So this is a picture of the crucifixion of Jesus. Kane ka dei ka jingpyni jong ka jingsahnarphna ka jong u Jisu. You know what happens here? Kane kaei kaba jia hangne? Verse 30 of chapter 19. Ha ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 30 jong Ïoannis. After Jesus received vinegar, bitter. Ba U Jisu u pdiang ïa kane ka waiñ kaba la sniew noh. You know, Jesus said in a loud voice, Ba U Jisu u ong da ka sur kaba jam. "It is finished." La pyndep. And then he gave up his spirit. Bad hangta u ai noh la ka jong ka mynsiem. Revelation chapter 21 verse 6. Ha kitab Jingpynpaw lynnong ba 21 dkhot ba 6. Jesus said, U Jisu u ong. "It is done." La pyndep. It is done. La pyndep. I am Alpha and I am Omega. Nga long ma nga u Alpha bad u Omega. The beginning and the end. U basdang bad u bakut. I will give unto him that is thirsty Nga ngan ai ha u ïa kita kiba sliang. the fountain of water. Ïa kata ka wah um kaba im. A water of life freely I'm gonna give it to them. Kata ka wah um kaba im jong ka jingim ngan ai ei. This is what Jesus said. Kane ka dei kaba U Jisu u ong. If you are thirsty tonight, Lada phi long kiba sliang ha kane ka miet. I do not know with what thirst you have come to this prayer meeting. Ngam tip da ka jingsliang aïu phi wan ha kane ka jaka ha kane ka miet. If you are thirsty spiritually, Lada phi long kiba sliang haba kynja mynsiem. He is gonna satisfy your need. Ba un pynhun ïa kata ka jingsliang ka jong phi. Because everything that is required to quench your thirst, it is finished. Namar kawei pa kawei ban pynhun ïa kata ka jingsliang jong ngi, ïa kata la pyndep. If you are in need of salvation tonight, Lada phi donkam ïa ka jingpynim. If you are in need of healing tonight, Lada phi donkam ïa ka jingpynkhiah. If you are in need of blessing tonight, Lada phi donkam ïa ka jingkyrkhu. It is a done deal and it is available for you. La dep pyndep ïa kata ba ka la don lypa na ka bynta jong phi. Hallelujah. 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 This is what I have come to talk to you. Kane ka dei kaei ba nga wan ban kren bad phi. This is the gospel you have heard again and again for ages. Kane ka dei ka khubor kaba bha phi la ïohsngew ba la ïohsngew na ba bun bun. One time a great evangelist was asked a question. La don uwei u nongïalap la shah ban kylli ïa ka jingkylli. Why do you every time preach Jesus? Balei man ka por phi ïalap Jisu? From 2000 years, what is new in this Jesus? Na 2000 snem phi la ïalap ïa kaei kaba thymmai ha u Jisu? This old evangelist said, Bad une u nongïalap uba la kham rangbah u ong. Do you see this sun? Phi ïohi ïa ka sngi? From millions of years it is shining. Da ki hajar hajar snem ka tang shine. But every morning, Hynrei man ka step, its rays are new. Ba ka wan shai ha ka jingim jong phi. Its warmth is new. Ka wan rah thymmai ka jingshai. And Jesus is the creator of this sun. Bad u Jisu u dei u nongthaw jong kane ka sngi. Hallelujah. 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 Every time we come in His presence, Man ka por ba phi wan ha ka jingdon ryngkat ka jong u. His presence is new. Ka jingdon ryngkat jong u long ba thymmai. His power is new. Ka bor ka jong u ka long kaba thymmai. His anointing is new. Ka jingpynshlur ka long kaba thymmai. His work is new. Ka jingtrei ka long kaba thymmai. Hey, Jesus is the only answer. Bad u Jisu u dei tang ma u ka jubab. The verse that we read here. Haba ngi pule kine ki dkhot ha kane ka por. You know, this is a picture of crucifixion. Kane ka dei ka dur jong ka jingsahnarphna keiñ. You know, the protext and the pretext and the context of the text is crucifixion. Ba lada phi peit kaba sdang bad kaba kut bad kaba phang pdeng jong kane ka pyni beit shaphang ka jingsahnarphna. It's an awful afternoon. Ka long kaba iphieng kata ka janmiet. I want you to imagine, I want you to get into it seriously. Nga kwah ba phin khmih ha kane ka por ba phin sngewthuh ïa kane. Because sometimes we celebrate Jesus without knowing the pain and the price that Jesus paid for our freedom. Teng teng ngi leh kmen ïa haba la ïoh ïa u Jisu khlem da sngewthuh ïa ka dor kaba u Jisu la ai na ka bynta jong ngi ban ïoh ïa ka jinglaitluid. It's an extraordinary scene of darkness and despair. Kane ka long kaei kaba phylla jong ka jingdum. Everywhere you would see chaos, chaos and darkness when Christ was crucified. Phi ïohi ba ha baroh ka jaka ka dap da ka jingdum tliw tliw lut. What a great price Jesus paid. Ka dor kaba khraw katno ba u Jisu la ai. There was an unfair trial of Jesus. Ba ka la don ruh ka jingbishar bymhok ba u Jisu la ïoh pdiang. Agony in Jesus in the Garden of Gethsemane. Ngi peit ïa u Jisu hapoh Gethsemane. I want you to pause for a minute. Ha kane ka por nga kwah ban sangeh khyndiat. And just imagine how Jesus would be feeling. Ba phi sngewthuh kaei kumno ba u Jisu u sngew ha kata ka por. All his disciples flee away from Jesus. Baroh ki synran ki la phet noh na u Jisu. Loss of Judas Iscariot. U Judas u la dep die noh. Denial of Peter. Petros u la len noh. The agony of Jesus. Kata ka jingsngew satia jong u Jisu. The crown of thorns on his head. Kata ka pansngiat shiah ha ka khlieh ka jong u. And a shout, "Crucify him, crucify him." Bad ka jingpyrta ong, "Sahnarphna, sahnarphna ïa u." Crucify him, crucify him. Sahnarphna, sahnarphna ïa u. And then Jesus watching at, looking at the Father. Bad u Jisu katba u dang khmih sha u Kpa. He saw that Father is distant from him. Ba u ïohi ka don ka jingïakhlad bad ka jingjngai bad u Kpa. And he says to Father, Bad u ong ïa u Kpa. "Oh my God, my God, why have you forsaken me?" me? U ong, U Blei jong nga, U Blei jong nga, balei me la ïehnoh ïa nga? So in the midst of this despair moment, Bad hapdeng jong kum kane kiei kiei baroh, there was another cry Jesus made. Bad sa kawei pat ka jingpyrta ba U Jisu u la pyrta. He said, "It is finished." U la pyrta, u ong, la pyndep. Hallelujah. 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 He said, "It is finished." U la pyrta, u ong, la dep. In that moment of crisis and despair, Ha kum kata ka por jong ka jingeh, jong ka jingjynjar, this is the word Jesus chose. Namar kane dei ka ktien ba U Jisu u la jied. This is the word tetelestai Jesus purposely, he borrowed. Ba kane ka dei ka ktien ba U Jisu da ka jingsngewthuh u la kren. Because this was the word that was used during Jesus' days. Kane ka kyntien ka dei ha ki por ba ju kren ha ka por jong U Jisu. It is a servant's word. Kane ka dei ka kyntien jong u shakri ba u ju kren. You know, whenever a master would give servants his task, after the task is over, the servant would say, "Master, it is finished." Haba u kynrad u ai kano kano ka kam ïa ki shakri ki jong u, ba hadien jong ka jingpyndep, uta u shakri u ju ong, la pyndep ïa kata. It is a word that was commonly used among the priest. Bad kane dei ka kyntien ba la ju kren bha hapdeng jong ki lyngdoh. After the priest would find an animal worthy to be sacrificed, he would make a proclamation that it is finished. Hadien ba u lyngdoh u la ai ïa ka jingkñia jong kita ki langbrot, hadien ba u la ïohi ba la pyndep lut, u sa ong kein, la pyndep. It is an artist's word. Kane dei ka kyntien jong u nongthaw dur. Whenever an artist will give a final touch to his masterpiece, he would shout and he would say, "Tetelestai, it is finished." Bad haba uta u nongthaw dur ne nongdro dur, haba u la pyndep ïa kane, u sa ai kane ka kyntien ban ong, la pyndep. It is a merchant's word. Kane ka dei ka kyntien ba ki nongkhaïi ki kren. Whenever merchants would come and make a deal, Bad man ka por ba ki nongkhaïi ki wan ban pyndep ïa kano kano ka kam. When two parties would come in an agreement, Hei ba ar ngut ki nongkhaïi ki wan ban ïasuk mynjur ha kawei ka bynta. And the deal was done, Bad haba kata ka jingmynjur ka la pyndep. They would say, "Tetelestai, it is finished." Bad kin sa pyrta ban ong, la pyndep. So this is the word Jesus spoke from the cross. Bad kane dei ka kyntien ba U Jisu u la kren na diengphna. It is a victorious shout. Kane ka dei ka kyntien jong ka jingjop. What does this three word means? Kaei kane ka lai ki kyntien ka mut? This three word holds mighty theological, and not only theological, but spiritual truths in it. Bad namar ha kine ki lai tylli ki kyntien ka batai ïa kiei kiei kiba khraw bad ïa ka jingshisha kaei. Three things were settled when Jesus said, "It is finished." Lai tylli kiei kiei la pyndep haba U Jisu u ong, la pyndep. Three things were settled down. Lai tylli kiei kiei ha kato ka por la pyndep. The very first thing that I want to talk to you. Kaba mynta kaba nyngkong ka dei. The pain of redemption was finished. Kata ka dei ka jingpang jong ka jingpyllait la pyndep ïa kata. I know you all know this. Nga ngeit phi baroh phi ïa tip. Most of you are a church-going people. Nga ngeit ba bun na phi phi dei ki briew kiba ju leit jingïaseng. But sometimes we do not understand the seriousness of what Jesus did and suffered in his life. Hynrei bun sien ngim sngewthuh ïa kaei kaba U Jisu u shah ïa kita ki jingjynjar ha ki jingim. And our heart is not filled with gratitude. Bad ka dohnud jong ngi kam dap da kata ka jingsngewnguh kein. See, the death that Jesus suffered on the cross Ka jingïap kaba U Jisu u la shah halor jong ka diengphna was a horrifying death. Kata ka jingïap ka dei kaba, ka long kaba itriem bha. It was one of the most cruel in its form. Bad kata ka dei ka jingpynïap kaba saja bha. And I want you to refresh in your mind. Bad nga kwah ha kane ka por ban pynthymmai ha ka jingpyrkhat. And I want you to imagine in your mind Bad nga kwah ba phin sdang ban pyrkhat ha kane ka por. what Jesus suffered. Kumno ba U Jisu u la shah. You know, people slapped him. Ba ki briew ki thap ïa u. They spat on his face. Ki la ïa biah ha ka shyntur ka jong u. They punched him. Ki la kura. They pulled his beard. Ki la ïa tan noh ïa kita ki niewmoh ki jong u. They stripped him naked. Ki la pynlyngkhuit ïa u. Oh, they scourged him. Ki la sympat ïa u. Oh, they mocked at him. Ki la kura ïa u. Whatever bad they could do, they did it with Jesus. Kaei kaei kaba sniew ba ki lah ban leh, ki la leh lut ïa u. And then they nailed him to the cross. Bad hadien jong kata ki la sahnarphna ïa u halor. It was an immense pain that Jesus suffered in his body. Kane ka dei ka jingpang kaba khraw kaba U Jisu u la shah ha ka met ka jong u. He did not have to suffer. Um donkam ban shah ïa kine. But he only suffered for you and for me. Hynrei u la shah ïa kine baroh namar jong phi bad jong nga. Not only Jesus suffered pain in his body, Ym dei ba U Jisu u la shah ïa kata ha ka met ka jong u. but Jesus also suffered shame in his life. Bad u Jisu u la shah ruh ïa ka jinglehrain ha ka jingim ka jong u. He suffered shame in his life. U la shah ïa ka jinglehrain ha ka jingim. The one who was clothed in glory in heaven. Ba u uba la kup ïa kata ka burom ha bneng. He denied his godhood. U la kyntait noh ïa ka jinglong Blei ka jong u. Stepped down as a man. U la wan hiar kum u briew. But even as being a man, Bad kum u briew ruh. For you and me, Na ka bynta jong nga bad jong phi. Jesus has to go through shame. U hap ban ïaid lyngba ka jinglehrain. Jesus was stripped naked. Ba u Jisu u la long lyngkhuid. You know, he was stripped naked. U la long lyngkhuid. You know what a shameful thing it is. Kata ka dei kaei kaei kaba pynlehraiñ. The one who never knew any sin. Uta u briew bym pat ju tip ïa ka pop. Just to cover your and my nakedness. Hynrei ïa kaban tap ïa ka jinglyngkhuid jong phi bad jong nga. Not only this, Ym tang kata. But Jesus also suffered mental agony. Bad u Jisu u la shah ruh ïa ka saja ha ki jingpyrkhat ki jong u. When the wrath of God was poured upon Jesus. Ha mynba ka jingbitar ka jong U Blei la theh noh ha u Jisu. When he was separated with the Father. La pynïakhlad noh ïa u bad u Kpa. That rejection was too much. Ka jingkyntait kum kata ka long kaei kaei kaba khraw eh. He could not endure that rejection. Um lah ban pdiang ïa kata. You know the pain of rejection. Phi tip ïa kata ka jingmong jong ka jingshah kyntait. There are some people seated here tonight. Don ha kane ka jaka ba shong. You are rejected by everyone. Phi la long ba shah kyntait na ka bynta ki baroh. You know the agony of rejection. Phi tip ïa ka jingpang jong ka jingshah kyntait. One study says, Kaei ba ka ong. You know, people are not scared of death. Phi tip, ki briew kim sheptieng ïa ka jingïap. But people are scared of rejection. Hynrei ki briew ki sheptieng ïa ka jingshah kyntait. And there are many people who are rejected by their dear ones. Bad bun bah ki briew ki la long kiba shah kyntait ïa kita kiba ïeit kiba thoiñ. And those people have embraced death by suicide. Bad ba khamtam eh ban dang sngew ba lah ban pdiang ïa ka jingïap ban shah kyntait. And we come against all this suicidal spirit as well. Bad ka wanrah ïa kane ka mynsiem jong ka jingpynïap noh. But I want to make a point here tonight. Hynrei nga kwah ban pyni ïa phi ha kane ka miet. That Jesus, in order to heal us emotionally, Ba u Jisu ban pynkhiah ïa ka jingsngew ka jong ngi. He has to suffer the pain of rejection. U hap ban shah ïa kata ka jingpang jong ka jingshah kyntait. Physically, he was tormented. Ha ka kynja doh u la long uba shah pynsaja. Emotionally, he was tormented. Ha ka jingsngew u la shah ïa ka jingsaja. Spiritually, he was tormented. Ha kaba kynja mynsiem u la shah ïa kata ka jingsaja. He suffered all this pain. U la shah baroh ïa ki jingpang. You know why? Balei phi tip? Because he loved us. Namar ba u ïeit ïa ngi. Hallelujah. Hallelujah. There's somebody who loves you. Ba don uba ïeit ïa phi. Because he loved me. Namar ba u ïeit ïa nga. Because he loved you. Namar ba u ïeit ïa phi. Why did he has to suffer all this thing? Balei u hap ban shah ïa kine kiei kiei baroh? Not only he loved us, Ym tang ba u ïeit ïa ngi. But he also wanted to demonstrate his love for us. U kwah ruh ban pyni ïa ka jingïeit ka jong u ha ka jingim ka jong ngi. That's why he has to go through all this cruelty. Dei namar kata u hap ban ïaid lyngba kine ki saja baroh. Hallelujah. Hallelujah. The pain of redemption was paid. Oh, ka jingpang jong ka jingpynlait luid ka long kaei kaei kaba khraw. That's what I have come to tell you. Kane ka dei kaei kaba nga wan ban kren ïa phi. You know, sometimes we forget this. Ki don ka por ba ngi klet noh. We also, Jesus healed, Jesus redeemed, all those things, but there is a price that Jesus paid for it. Ngi sngew ba u Jisu u pyllait, u Jisu u pyllait. Hynrei ngi klet noh ïa ka dor ba u Jisu u siew. The plan of redemption was finished. Kata ka jingthmu jong ka jingpynlait luid la pyndep. When Jesus was in the final moment on the cross, Ba u Jisu u don ha ka khyllipmat kaba khatduh hangta halor jong ka diengphna. You know, he was finishing the will and the tasks that Father sent him to do so. U Jisu u pyndep ïa kata kaei kaba u Kpa u la khamti ïa u kein. But this plan God made before the foundation of the world. Kane ka dei ka plan ne ka jingthmu ba U Blei u la leh shuwa ban pynlong kane ka pyrthei kein. It was not an overnight plan that God made. Kane kam dei ka jingjia kaba la shu jia ha kano kano ka khyllipmat kein. You know, God has great plans for everybody seated here. Phi dei kynmaw ba U Blei u don ïa ka jingthmu bad ka plan na ka bynta jong phi iwei pa iwei ba shong ha kane ka jaka. And it was not an overnight plan that he made. Kine ki jingthmu kim dei kiba jia ryngkat ki la jia. This was the plan he made from eternity for your life. Namar kine ki la dei, kine ki dei ki jingthmu ba U Blei u la bud na ki bymjukut kein. So God's plan for your life and for my life was this. Ka jingthmu ka jong U Blei na ka bynta ka jingim jong nga bad ka jingim jong phi. That the precious blood of his son would be shed for you and me. Ba ka snam ka jong u khun jong u yn ai noh na ka bynta jong ngi. And to make this truth known to mankind. Ban pynlong, ban pyntip pat ïa ki briew ïa kane ka jingshisha. God showed this everywhere in Old Testament. U Blei u pyni ïa kine baroh ha ka Testament kaba rim. In every sacrifices. Ha man ka jingkñia. In every offerings. Man ka jingai. In the tabernacle. Hapoh ka tabernacle. Even right there in the Garden of Eden. Wat ha ka kper Eden. When Adam and Eve sinned, God killed an animal and he made a skin cloth and he covered their nakedness. Wat mynba ba u Adam bad ka Im ki la leh pop, U Blei u la pynïap ïa kita ki mrad bad u ai ïa ka jaiñkup snieh ha ka jingim jong ki. Every festival of Jewish people, Baroh ka jingleh niam jong ki Jiw. Every event that took place, Baroh ki jingthiah. God was again and again and again saying, U Blei u pyni bad u ïai pyni bad u ïai pyni. The answer and solution for your problem Ba ka jubab jong kata ka jingeh jong ka jingim ka jong phi. Is nothing Kam dei ei ei. But the sacrifice of my son. Hynrei ka dei ka jingkñia noh jong u khun jong nga. Animals' blood was shed. Ka snam jong ki langbrot la ai. But that was not sufficient. Hynrei kata kam lah ban pynbiang lut. That was not powerful, Bible says. Kata kam dei ka bor baroh. Those things only covered the sin. Kata baroh ka shu long ba tap ïa ka pop. And only covered for some amount of time. Ba kata ruh tang khyndiat por. So that they could be free from the wrath of God. Ba ki lah ban lait na ka jingbitar ka jong U Blei. Nothing more could be done. Ym lah ban leh ei shuh shuh ba kham khraw. But God was preparing the heart of people. Hynrei U Blei u dang pynkhreh ïa ka dohnud jong ki briew. Old Testament people were looking forward. Ha ka Testament barim ki briew ki dang peit shakhmat. They were looking forward that God one day is coming, God will do something. Ba U Blei un leh ei ei ha kawei ka sngi. And today we, the people of New Testament, Hynrei ngi ki briew jong ka Testament kaba thymmai. Today we are looking backward, Ngi phai shadien bad ngi peit. Believing, Lyngba ba ngeit. And confessing, Bad lyngba ba phla. And making a proclamation. Bad pynbna kein. What was promised, Ïa kaei ba la kular. It is already been done. Kata la dep pyndep kein. Hallelujah. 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 It is done. La dep pyndep ïa kata. It is done, my dear people of God. La pyndep ïa kata ko ki briew ki jong U Blei. The price has been paid. Ka dor la dep ban siew. Hallelujah. Hallelujah. What can save us? U Blei u la pynim ïa ngi. Nothing but the blood of Jesus. Kam don ei ei ba lah ban pynim ïa ngi, lait na ka snam jong U Jisu. Nothing but the blood of Jesus. Lait na ka snam jong U Jisu. Some people think Ki don ki briew ki pyrkhat that church membership will save them. Ba haba ki don kita ki jinglong member hapoh ka balang lah ban pyllait im ïa ki. Church membership will not save you from your sins. Ka jinglong dkhot hapoh ka balang ym lah ban pyllait im ïa ngi. Some people think Ki don ki briew ki pyrkhat your good worship will save you from your sins. Ka jingmane kaba bha jong phi kan pyllait im ïa phi. No, your good worship will not save you. Oh, ka jingmane kaba bha jong phi kam lah ban pyllait im ïa phi. Some people think if they pray, the prayer will save them. Ki don ki briew ki pyrkhat ka jingduwai, ka jingduwai kan pynlait ïa ki. Some people think if they give more offering and money, then money will save them. Ki don ki briew ki pyrkhat lada nga ai kham bun ïa ka jingainguh bad ka pisa, U Blei un pynim ïa ki. No, none of these things would save them. Kam don kine kiei kiei kiba lah ban pyllait im ïa ki. But only the blood of Jesus. Hynrei tang ka snam ka jong U Jisu. More precious than gold. Kaba kham khraw kaba na ka ksiar. Our worship should be blood conscious. Ka jingmane ka jong ngi ka dei ban sngewthuh ha ka snam. Our prayer should be blood conscious. Ka jingduwai ka jong ngi ka dei ban sngewthuh ïa ka snam. Our giving should be blood conscious. Ka jingai jong ngi ka dei ban sngewthuh ïa ka snam. Everything that we do, Kaei kaei kaba ngi leh, we do out of gratitude. Ngi leh da ka dohnud jong ka jingsngewnguh. Because nothing but the blood of Jesus saves us. Namar ym don kiei kiei ba lah ban pyllait im ïa ngi, lait noh tang ka snam ka jong U Jisu. What is the quality in Christ's blood? Kane ka dei ka snam kaba kordor bha. That it has saving power in it. Ka don ka bor ïa ka ban pyllait im ïa ngi. You know, when Abel died, Phi tip haba u Abel u ïap, his blood shouted unto God. Ba ka snam ka jong u ka ud sha U Blei. And his blood cried out for vengeance and vengeance and vengeance. Ba ka snam ka jong u ka ud ba men leh pyrshah, ba men leh pyrshah, ba men leh pyrshah. But when the blood of Jesus was shed, Hynrei ha ka por ba ka snam jong U Jisu, the blood of Jesus was shouting, ba ka snam jong U Jisu sdang mercy, mercy and mercy. Ka jingisynei, ka jingisynei, ka jingisynei. Hallelujah. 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 The blood of Jesus. Ka snam ka jong U Jisu. It doesn't remember your sins. Kaba kam kynmaw shuh ïa ka pop jong phi. The blood of Jesus Ka snam ka jong U Jisu covers it all. Ka tap lut noh ïa kita. The blood of Jesus Ka snam jong U Jisu cries out for mercy. Ka ud ban ong ka jingisynei. It cries out for mercy. Ka ud ban ong ka jingisynei. It is my prayer tonight Ka dei ka jingduwai ka jong nga hangne ka miet that God's mercy may fall upon you, ba ka jingisynei ka jong U Blei kan hap halor over your life, ha ka jingim jong phi, over your families, ha ka longïing ka jong phi, over your businesses, ha ka jingtrei ka jong phi, in whatever you do. Ïa kaei kaei ba phi leh. May the mercies of God may fall afresh on you. Ba ka jingisynei ka jong U Blei kan long ba I do not know where you are standing tonight. Ngam tip haei ba phi ïeng hangne ka miet. You know, but I know one thing. Hynrei nga tip kane kawei. There are many people who have come with various needs here in this house. Ki la wan ha kane ka jaka lyngba ki jingdonkam kiba pher bapher. See, salvation is free. Hooid, ka jingpynim ka long ba ïoh. That does not mean that salvation is cheap. Kata kam mut ba ka jingpynim ka dei kaba tad dor. It was a huge price that Jesus paid for the forgiveness of our sins. Ka dor kaba khraw ba u Jisu u ai noh ïa kaba ngin ïoh ïa ka jingmap jong ka pop. You remember, I was talking about the manifest presence of God in the beginning of this message. Kynmaw ba nga kren ïa ka jingmihpaw ka jong U Blei. Then when Adam and Eve sinned, Haba u Adam bad ka Im ki la leh pop, they lost the manifest presence of God. Ki la duh noh ïa ka jingdon ryngkat. Now I'm talking to all the believers. Mynta nga kren bad ki bangeit. And then after that, I will talk to all the unbelievers sitting here. Hadien kata nga sa kren ruh bad kita ki bym ngeit. When Adam and Eve sinned, Ba haba u Adam bad ka Im ki la leh pop, they lost the manifest presence of God. Ki la duh noh ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei. Now, Jonah also had a manifest presence of God when God came and spoke to Jonah. U Jonah ruh u la don ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei haba U Blei u wan kren ïa u Jonah. But time came when Jonah also, he missed the manifest presence of God. Wat u Jonah ruh u duh noh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. You know, it is why. Phi tip balei? It was simple, it was because of disobedience. Kata ka long kaba suk bha ban sngewthuh namar ka jingbym kohnguh. It is so simple, this happens because Phi tip kane ka long kaba suk bha ban sngewthuh, kane ka jia namar when human will try to prevail over God's will, Hei ba ka mon ka jong u briew ka ïaleh pyrshah noh ïa ka mon ka jong U Blei. You will lose God's manifest presence. Hangta phi duh noh ïa ka jingdon ryngkat. There are many believers seated here. Bun ki bangeit ba shong ha kane ka jaka. You would say, "Oh, I do so much." Oh, phi lah ban ong nga la leh bun kiei kiei. You know, I have been believing and believing and believing. Oh, nga ïai ngeit bad nga ïai ngeit bad nga ïai ngeit. I have been doing so many things in ministry and for the things of God. Oh, nga la leh bun kiei kiei na ka bynta ka jingshakri bad na ka bynta ka jong U Blei. But I do not feel the manifest presence of God in my life yet. Hynrei ngam sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha ka jingim. I feel defeated in so many areas of my life. Nga sngew ba la shah rem noh ha bun ka bynta jong ka jingim jong nga. This is the time, my dear people of God. Kane dei ka por, ko ki briew ki jong U Blei. Just examine your life. To ïit ïa lade kein. Where we have missed our marks. Haei ba ngi la ïeh noh ïa kata ka dak kein. Why we are not enjoying the manifest presence of God. Balei phim leh kmen ha kata ka jingdon ryngkat jong U Blei, phim lah ban leh kmen hangta. See, we all long for revival. Baroh ngi thrang na ka bynta ka revival. But revival will only come through true repentance. Ka revival kan wan lyngba tang na kane kawei kein, lyngba ka jingkana ba mut ba shisha. This is the key for revival. Kane dei ka por jong ka jing revival. The message of repentance, church doesn't like it. Ka jinghikai shaphang ka jingkylla ba mut ka balang kam ju sngewtynnat. See, in both the cases with Jonah and Adam and Eve. Kane kajuh hi ba U Blei u la leh bad u Adam bad ka Im bad kumjuh u Jonah. What was the problem? Kaei kata ka jingeh ba ki la don? The problem was so simple and so small. Kaei ka daw ba ki la don, kata ka dei kaba rit bha. It seems to be small in our sight, but it is not small in his sight. Ka lah ban long ka daw kaba i rit ha khmat ka jong ngi, hynrei kam dei ha khmat ka jong u pat. The problem was disobedience. Kata ka daw ka la dei ka jingbymkohnguh. The problem was disobedience. Kata ka daw ka dei ka jingbymkohnguh. Bible says obedience is better than sacrifice. Bible ka ong ka jingkohnguh ka kham bha ban ïa ka jingkñia. Hallelujah. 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 You might be doing 99 things right. Phi lah ban leh 99 tylli kiei kiei kiba dei. It doesn't matter. Kam lei lei. It is good thing. Kata ka dei kaba bha. To worship God. Ban mane ïa U Blei. Pray to God. Ban duwai ïa U Blei. Do things for God. Ban leh ei ei na ka bynta U Blei. Extend your hands for God. Ban kner la ka jong ka kti na ka bynta U Blei. But if you are not obedient, Hynrei lada phim long ba kohnguh lut, you will never experience the manifest presence of God. Phin ym lah ban sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. I'm talking to believers so you can understand it. Ha kane ka por nga kren ïa ki bangeit ba phi lah ban sngewthuh ha kane ka jaka. If you feel your life is dry, Lada phi sngew ba ka jingim jong phi ka long tyrkhong, this is a high time for you to examine your life. Kane ka por ba phin ïit ïa la ka jong ka jingim. If you feel that nothing new you are receiving in your life from God, Lada phi pyrkhat ba kaei kaei kaba thymmai phim ïoh pdiang na U Blei. It is the same routine thing going again and again in your life. Ba phi kajuh shi kajuh ka ïaid ha ka jingim ka jong phi. It's a time for you to come to God. Kane ka por ïa phi ba phin wan ha U Blei. It's a time for you to call upon the name of God. Kane ka por ïa phi ba phin khot ïa U Blei. It's a time for you to ask God to take you to next level. Kane ka por ba phin ong ïa U Blei, rah noh ïa nga sha kawei pat ka bynta. Or else you will lose something what God has kept for your life. Ïoh phi duh noh ïa kaei kaei kaba U Blei u la buh na ka bynta jong phi. Coming back to my topic, Kane ka por phai biang sha kane ka jingkren. I have asked you to just ponder on it. Nga shu ong ïa phi ba phin pyrkhat shaphang kata. So that before we leave this place, Ba shuwa ba ngin mih na kane ka jaka, we can cry out to God together. Ba ngi lah ban pyrta sha U Blei. Ask Him to wash us once again by His blood. Ba ngi lah ban ong, sait ïa ngi Trai da ka snam jong me. The third point and the last point, Ka point kaba lai bad ka point kaba khatduh. That the payment of redemption was finished. Ba ka dor jong ka jingpynim la dep siew. Now remember, the pain was finished, the plan was finished, and now the payment was finished. Ïa kaba nyngkong ka dei ka jingpang ka la dep siew, ïa ka jingthmu la dep pyndep, bad mynta pat ka dei sa ka jingsiew kein. The price that God paid For our redemption was a huge price. Ka jingsiew kaba U Blei u la siew ïa ka ban pynlaitluid ïa nga bad ïa phi, ka la long ka jingsiew kaba khraw eh. In the beginning of the message, I used that it was a merchant's word. Bad ha ka por ba nga sdang ban kren nga ong kane ka dei ka kyntien jong ki nongkhaïi. Whenever merchants come to an agreement to make a deal, they would say, "Tetelestai, we are satisfied." Bad man ka por ba kiwei nongkhaïi bad uwei nongkhaïi haba ki wan ban ïakynduh, haba ki ïa mynjur ki ong, la pyndep. Likewise, when Jesus died on the cross, Ka long kumjuh ruh ba U Jisu haba u ïap halor jong ka Father said to Jesus, Ba U Kpa u ong ïa U Jisu, "I am satisfied by your death and I am satisfied by your blood." Nga la sngewhun na kata ka jingïap ka jong me, bad nga la sngewhun da ka snam ka jong me. And I receive it as a payment for the forgiveness of sin of mankind. Bad nga nga pdiang ïa kata kum ka jingsiew ïa ka jingmap noh ïa ki bynriew baroh. You know, in order to understand it, Ïa ka ban pynsngewthuh ïa kane, I want to read for you. Nga kwah ban pule na ka bynta jong phi. You know, Titus chapter 2 verse 14. Na ka shithi u Titus ka lynnong kaba 2 dkhot kaba 14 kaba ong, uba la aiti noh ïa lade na ka bynta jong ngi, ba un ïoh siewspah noh ïa ngi na ka jingbymhok baroh, bad ba un pynkhuid ha lade hi ïa u paidlang ban long ka bynta kynti jong u hi, uba shitrhem ïa ki jingleh babha. You know, all these images that are contained in this word. Bad kine kiei kiei ki ktien kiba kren ha kane ka dkhot. You know, in this word redeemed, Hangne ka kyntien siewspah kaba kren. This is a Greek word called lutro. Kane ka dei ka kyntien na kaba Greek lutro. You know, what does this word means? Kaei ka mut ïa kata? This word simply means, Kane ka kyntien ka mut, it's a picture of a person Kane ka dei ka dur ka jong u briew who walks in a slave market uba la leit ha kata ka jingkhaïi jong ki mraw with an intention to buy slave for him, haei ban leit ban thied ïa ki mraw na ka bynta jong u, so that he could be an owner of that slave. Ba u lah ban long u kynrad jong kita ki mraw. I will go more deep into it. Ngan leit kham jylliew shuh shuh. But I want to tell you one thing. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, The state of sin that we were into, kata ka bynta jong ka pop ba ngi don, Bible describes it as a slave market. Ka Baibl ka kren ïa kata kum ka dei kum ka ïew jong ki mraw. The reason I want to slow down is this. Ba nga pynsuki namar kane. I want everybody seated here to get this. This is very serious. Ba iwei pa iwei baroh kiba shong hangne ka jaka ba phin ïoh ïa kane ka bynta, namar kane ka long kaei kaei kaba donkam eh. Paul describes a sinful state. U Paul u batai ïa kata ka pop ha kane ka jaka. Every soul that is in a sinful state, Ba kawei pa kawei ka mynsiem kaba leh pop, they are in the marketplace of slavery. Ki don ha ka ïew jong kita ki mraw jong ka pop. This was the word Paul used intentionally. Kane dei ka kyntien ba u Paul u pyndonkam. During those days, slavery was in practice. Namar ha kito ki sngi ïa kum kine ki ïew mraw ki ju don. There was slave markets during those days. Ki ju don kane ka ïew, There was selling and buying of slaves. Ki ju don ïa ka jingthied bad ïa ka jingdih noh ïa ki mraw. It was one of the most cruel place to watch. Bad ka long ruh ka jaka kaba i phieng bad i tieng bha ban peit. It was not a right place to be. Kam dei ka jaka kaba bha ïa ka ban don. And the master had full authority over slave. Bad uta u kynrad u don ka bor baroh halor jong uta u mraw. Slaves were treated worse than animals. Bad ïa kita ki mraw la leh palat ban ïa kita ki mrad ruh. You know, the masters would slap the slave. Ba uta u kynrad u lah ban thap ïa kita ki mraw. They would pull his beard. Lah ban phut noh ïa ki thymmai. To see the temperament of slave. Ban peit ïa ka jinglong ka jingpyrkhat jong uta u mraw. They would punch on their face. Kin kura ïa uta u mraw. They would see the strength of their teeth. Ba kin peit ïa ka jingkhlaiñ ka jong ka jingpynïaid. They would bleed, but the slave cannot say anything. U mraw u lah ban mih snam hynrei um lah ban ong ei ei. They will take a hot iron and they would seal. Bad kin shim ïa uta u nar uba khluit bad kin ïa shon shap. It was a horrifying place. Ka dei ka jaka kaba i tieng ba i thieng bha. Slaves were sold from one master to the other master. Ba ïa u mraw la die na uwei u kynrad sha uwei pat u kynrad. You know, from one master to the other master. Na uwei u kynrad sha uwei u kynrad. And the second master would be more cruel than the first. Bad u kynrad uba ar u long uba kham sniew bad u kynrad uba nyngkong. And the third would be more cruel. Bad uba lai u long uba kham sniew shuh shuh. See, this speaks about the state of sin. Kane ka batai ïa kata ka por jong ka jingleh pop kein. This is how sin is, my dear people of God. Kane ka dei kata ka pop kein. Many people are seated here. Bun kiba shong ha kane ka jaka. You are in devil's slave master tonight. Phi la ju don ha kata ka ïew jong uta u bymman kein. Your hands and feet and your families are being tied up. Hei ba phi ïohi ba la teh ïa ki kti ki kjat ki jong phi. In many families and many lives, Satan is ruling. Bad bun ba u synshar ha kiba bun ki longïing ki longsem. He is a cruel master. U dei u kynrad uba sniew. You know what happens? Phi tip kaei kaba jia? You just examine your life. To peit ïa la ka jong ka jingim. There are some people who are crying. Ba don ki briew ki ïa pyrta. Some hearts are broken tonight. Don ki dohnud kiba la sngew luid. Devil has played enough with you. Ba u Soitan u lehkai ïa ka jingim jong phi. Enough he has played with you. U Soitan u lehkai bad phi. He has been selling you from one master to other master. U Soitan u sdang ban die ïa phi na uwei u kynrad sha uwei pat u kynrad. From one addiction to another addiction. Na kawei ka jingshah theh shah khum sha kawei pat. You are experiencing rejection after rejection. Phi shah kyntait na ka jingshah kyntait sha kawei, sha kawei pat jingshah kyntait. Some of you are in the bondage of drugs. Don na phi ba shah theh ha u drugs. Or a bondage of illegitimate relationship. Ne don ha kita kaba ka jingshongkha kabym dei ne. There is no peace in your life. Ym don ka jingsuk ha ka jingim jong phi. You do not know where you are going. Phim tip shaei ba phi leit. You feel no power can take you out from this habit. Phi sngew ba ym don ka bor kaba lah pyllait ïa phi na ka jingmlien. You feel that you will die in that state. Phi sngew ba phin ïap hi kumto. But I have come to tell you. Hynrei nga wan ban ong ïa phi. It is not so. Kam long kumta. It is not so. Kam long kumta. Because the payment for your redemption is being paid. Namar la dep siew ïa ka dor ïa ka ban pyllait luid ïa phi. Hallelujah. Hallelujah. When Paul used that word lutro, Bad u Paul u pyndonkam ïa ka kyntien lutro. This is a specific word. Ka dei ka kyntien. You know, during in that slave market, Ka dei ka kyntien ba ju pyndonkam ha kata ka ïew jong ki mraw. There were times once in a while, Ba la ju don na kawei na ka por ki por. Sometimes good masters with compassion, they would walk in. Ki don teng teng u kynrad uba bha ruh u ju wan man ha kata ka ïew. And then they would look because they have limitation, they cannot buy all the slaves. Bad kin ïa peit, namar kim lah ban thied ïa baroh ki mraw. And they will see from slave to slave. Kin ïa peit na uwei u mraw sha uwei u mraw. And the one whom they find the most weakest. Bad ki haba haei ba ki ïohi ba uta u mraw uba kham tlot eh. Or if they feel compassion for one of the slave, Ne u sngewsynei noh ïa uwei na kita ki mraw. They would purchase that slave. Kin thied noh ïa uta u mraw. From that wicked master. Na uta u kynrad uba sniew. Pay a ransom amount. Ban siew da ka dor. And set that slave free. Bad ban pynlong ïa uta u mraw ba la lait luid. That used to happen. Bad kata ka ju jia. But this was not for all. Hynrei kata kam dei namar All were not lucky. Ym baroh kim long kiba. Things were going on this way. Ba baroh kim lah ban long kumta. From ages to ages. Na kawei ka por sha kawei ka por. And many of you are seated over here, you also are in the same state. Bad bun ma phi kiba shong ha kane ka jaka phi don ha kajuh hi ka bynta. But something happened 2000 years ago. Hynrei don kiei kiei kiba jia 2000 snem mynshuwa. Something happened. Ka don kiei kiei kiba jia. One fine day, Ha kawei ka sngi. The Savior of the world, U Nongpynim jong ka pyrthei. Whose name is Jesus, Ka kyrteng jong u dei u Jisu. He walked into the slave market. U la wan ha kata ka ïew jong ki mraw. Hallelujah. Hallelujah. Looking for all the slaves. Ban peit ïa baroh kita ki mraw. Looking for you and looking for me. Ban peit ïa phi bad ban peit ïa nga. Only just looking will not set us free. Tang kaba shu peit kan ym lah ban pynim ïa nga bad ïa phi. But he came with an intentions. Bad u wan lem bad kane. Intention was this. U wan ha kata ka ïew na ka bynta kane. How can I set my people free? Kumno nga lah ban pyllait luid ïa ki briew ki jong nga? How can I set my people free? Kumno nga lah ban pyllait luid ïa ki briew ki jong nga? See, the market functions in this way. Phi tip ka ïew ka treikam kumne. If a customer is interested in one product, Ba uta u nongwan thied u sngewtynnat ïa kano They would raise the price of that product. Kin sdang ban pynkiew ïa ka dor jong kata ka tiar. The enemy knew. U nongshun u tip. This master, Ba une u kynrad, he's full of compassion, u dap da ka jingisynei, and is very much interested, bad u long uba sngewtynnat, to redeem all the slaves. Ban pyllait ïa baroh ki mraw. So he kept a high price for it. Dei namar kata u buh ïa ka dor kaba heh. He said, "You have to pay a high price." U ong ba ïa ban siew ïa ka dor kaba heh. These slaves will only be set free in one condition. Kine ki mraw kin long ba laitluid tang ha kawei ka bynta. And that condition is, Ka dei ka bynta ka dei, at the cost of your life. Kata ka dei ka daw ba phi hap ban ai la ka jong ka jingim. At the cost of your life. Kata kaba mut ba phi hap ai la ka jong ka jingim. He said, "I am ready." Bad u ong, nga kloi. "I am ready." Nga kloi. So what happened? Kaei kaba jia? Jesus was exchanged on our behalf. Ba u Jisu u mih plie noh ha ka jaka jong ngi. All the slaves were set free. Baroh ki mraw la long ba la laitluid. But Jesus became a slave. Bad ba u Jisu ka la long mraw. His hands was bound. Ïa ka kti ka jong u la teh. As they would torture the slave. Kumba ju pynsaja ïa ki mraw. At the time of crucifixion, Ha ka por jong ka jingsahnawpna. Jesus suffered it all. Ba U Jisu u la shah lut ïa kine baroh. They slapped Jesus on his cheeks. Ki la thap ïa U Jisu ha ka dur khmat ka jong u. They spat on Jesus' face. Ki la buit ha ka khmat ka jong U Jisu. They stripped his clothes and made him naked. Ki la pynlyngkhuid ïa u kein. They scourged Jesus. Ki sympat ïa u. They made fun of Jesus. Ki la rkhie beiñ ïa u. Oh my God. Oh, kane ka jingjia. What a great price Jesus suffered. Ba U Jisu u la siew ïa ka dor kaba khraw. They pulled his beard. Ba u la shah tan noh ïa u taïew. They nailed him to the cross. U la shah halor diengphna. What a great price my Jesus paid. Ba U Jisu u la siew ïa ka dor kaba khraw. This is a message of freedom. Kane ka dei ka jingkren jong ka jingpyllaitluid. You know, to redeem you and to redeem me. Ban pyllaitluid ïa nga bad ïa phi. What a great price my master paid. Ba ka dor kaba khraw ba U Kynrad jong ngi u hap ban siew. Today I ask you to turn your life to Jesus. Ha kane ka por nga kwah ban ong ïa phi, to ai noh la ka jong ka jingim ha U Jisu. Tonight is your night. Kane dei ka miet ka jong phi. Tonight is your night. Kane dei ka miet ka jong phi. I do not know where you are standing in your life. Ngam tip ha kano ka bynta ba phi ïeng ha ka jingim jong phi. But the condition was one. Hynrei ka daw ka dei tang kane kawei. There used to be a huge number of slaves. Ki don bun bah ki mraw. If one master comes and buy and set free 10 slaves, Lada uwei u kynrad u wan u pyllaitluid ïa ki 10 ngut ki mraw. Then the slave would have to make a declaration. Bad kita ki 10 ngut ki mraw ki hap ban pynbna ïa kane kawei. They would take the name of their master and they would say, "He has paid a ransom amount." Ki hap ban shim ïa ka kyrteng jong uta u kynrad jong ki ban ong, une u kynrad u la dep siew ïa ka dor ka jong ngi. And automatically they would be free from slavery. Bad ha kata ka khyllipmat kin lait noh na kata ka jingwan mraw. Hallelujah. Hallelujah. 2000 years ago, 2000 snem mynshuwa, your and my master u kynrad jong nga bad jong phi has set us free. U la pyllaitluid ïa ngi. Hallelujah. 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 But how you could be free from all your shackles and chain? Kumno pat phi lah ban pyllaitluid noh ïa lade na kita ki jingshah teh shah khum baroh? You would be only free Phin long ba laitluid tang lada if you declare with your own mouth, ba phi pynbna la ka jong ka shyntur that I belong to Jesus. Ba nga nga long jong U Jisu. Jesus has set me free. U Jisu u la pyllaitluid ïa nga. Hallelujah. Hallelujah. If you only cry out, "Jesus." Lada phi pynbna ong tang Jisu. Jesus. Ong Jisu. All your shackles will be broken. Kita ki jingteh jingkhum baroh jong phi kin long kiba la lait noh na phi. All your bondages will be open. Kita ki jingteh jingkhum baroh kin long kiba la lait noh. It is so simple, my dear people of God. Ka long kaei kaei kaba suk bha ko ki briew ki jong U Blei. It is so simple. Ka long kaei kaei kaba suk bha. If you want a change tonight, Lada phi kwah ïa ka jingkylla kane ka miet, I will just end it here. Nga ngan pynkut hangne. These were the most powerful words Jesus ever spoke. Kane ka dei ka kyntien ba U Jisu u la kren. People think, you know, Jesus said, "Be healed." That is a powerful word. No, this is the most powerful word. Ki briew ki pyrkhat ba U Jisu u ong long khiah, kata ka dei kaei kaei ka kyntien kaba khraw ba U Jisu u la kren. Because of the price Jesus paid. Namar ba U Jisu u siew ïa ka dor. In his name, Ha ka kyrteng ka jong u. every sickness is healed. Baroh ki jingpang long khiah. Hallelujah. Hallelujah. Every bondage is broken. Baroh ki jingshah teh shah khum ki pra noh. Every sin is forgiven. Baroh ka pop la map noh. Every curse is broken. Baroh ki jingtim la lait noh. Your mourning will turn into dancing. Ba ïa ka jingsngewsih jong phi Because of this, what Jesus did. Namar ïa kane ba U Jisu. Are you ready to accept what he has done for your life? Hato phi kloi ban pdiang ïa kaei kaba u la leh? If you are ready to accept it, Lada phi kwah ban pdiang ïa kata, right away, ha kane ka por, things will take a shift in your life. Kan don ka jingpynkylla ha ka jingim ka jong phi. And God will bring a change in your life. U Blei un wanrah ïa ka jingkylla In your situation, ha kane ka por. He will set you free. Ha kane ka por, I want you all to close your eyes. Ha kane ka por nga kwah baroh phin ïa khap rep ïa ka khmat. Just close your eyes. Phin ïa khap rep ïa ka khmat. Tonight I pray for my dear people. Ko Pa, nga duwai na bynta kine ki briew ki jong nga. Father, even as they are standing in obedience to your word. Katba ki dang ïeng ha kane ka por ma ba pynkohnguh ïa ka ktien jong me. Father, forgive their sins. Ko Pa, to map ïa ka pop jong ki. I pray, Lord, pour out your spirit upon their lives. Nga duwai, ko Pa, ba men theh noh ïa u Mynsiem jong me ha ka jingim jong ki. Holy Spirit, touch them wherever they are. Mynsiem Bakhuid, ktah ïa ki hei ba ki don. Touch them wherever they are. Ktah ïa ki hei ba ki don. Right now. Mynta. Every bondage is be broken. Baroh kita ki jingteh jingkhum ki long ba la pra noh. In Jesus' mighty name. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Every power of darkness I command. Baroh kita ki bor jong kita ki jingdum nga hukum. Leave God's people right now. Ïeh ïa ki briew ki jong U Blei mynta. In Jesus' name. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. I pray for open heavens upon your people. Oh, nga duwai, ko Pa, ba mynta men plie ïa ka bneng na ka bynta ka jingim jong ki. Lord, open heavens in Jesus' name. Oh, ko, ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ka bneng ba la plie. I pray, God, your peace may fall upon your people. Ba ka jingsuk ka jong me kan wan hiar ha ki briew ki jong me. Lord, as many have come here to receive your peace, Ba ki wan ha kane ka jaka ban ïoh ïa kata ka jingsuk. I pray in Jesus' name. Nga duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Pour out your peace upon them. Theh noh ïa ka jingsuk ka jong me, Your joy upon them. Ïa ka jingkmen ka jong me ha ka jingim jong ki. In Jesus' name, amen.